Namar ne dohkha dei ba la dep sdieh lypa. Te ong. Ka dor ti ba ngan bam shibit ni. Kumti. Khublei paralok baroh, te mynta ka sngi ngin ïa shet bam noh mynta ka sngi da kane ka dohkha Pankaj, dohkha khlaiñ kane. Te kane te ym lut reng, shu ot khyndiat ban shet. An ot dkhot noh shuwa ïa kane khyndiat. Tang kati hei. Namar kane la heh te shibun. Te kane la kwah ne. La re, la. La. Pang ni pei chim ring pei. Tadi. Ba. Nang sait hangne da dep sait to ngin sdih tyrkhong ma. Da dep sdih tyrkhong ngin shet sboh ra ka indeng ti. So saw. Te to ngin peit khmat. Peit ka la khuid ba. Te ngin shet noh shuwa. Sdih tyrkhong shuwa. Ka la dep sdih tyrkhong. Ban shet shuwa. Tyrkhong noh shuwa. Ha na ïing te ngin sa shet kylla pat Nongsliu shuwa shuwa ngin sa shet sha kper. Khap kper ba jyrngam. Hadien ba ngi la dep sdih tyrkhong ïa kane ka dohkha mynta ngin shet kylla. Shet kylla noh. Ban bam jingbam mo, ban bam ja. Shet kylla leh ma long ba. Ai lang bad ki tiar kiba don ni ngi don hangne hapoh kper ba don ki thyrso kiba itynnad te. Dohkha hangne. Te ba une u Sohmynken ïap nga sdih lang mynne bad dohkha. Sohmynken tyrkhong. Oh, tyrkhong. Te ruh une u Sohsaw ba la kren. Te masala ym ai bun re, ngin ai beit tang u piat. Ho, ym ai masala re, ngin ai beit tang piat, sying, rynsun, sohmarit. Te u shynrai mluh te la tip ba donkam beit hei, shyrmit mluh. Pniang te. To ngin ïa sdang noh hei da ka jingshet mo. Namar ba la thngan ha. To. La Roni la. La. Te la shuwa u piat. Piat sdih pyn kham pyni shuwa piat khyndiat. Ngan thiap noh sa u rynsun. U sying bad sohmarit ngan thiap ha last shibit. Jan ih. Te mynta ih ïa une u rynsun bad piat da la kham saw khyndiat. Ïa mynta sngi thiap pyndap. Man ka por nga shu pyndap te nga leh ban shu leh. Te mynta ngan thiap noh sa une u shimit. Kane ne la bun palat mo tang kati mo. La bun shimit ti. Ti. Ngan thiap noh sa u. Sa u eng. Tong phai. Ai noh sa u saw direct bun. La nang ran shen. Ui, ai sa Sohmynken tyrkhong. Ai ban ki ban ïoh kha trup trup. Ïa. Ai se. Ïa, ym shet lut re ruh khat. Ki bam hei sbit. Dei bam em, bam ba la ih hei ne la dep sdih. To. Shen na. Te mynta la dep thiap u Sohmynken. Thiap noh sa u Sohsaw. Noh ka. Ka thiap sa u Sohsaw. Shen ka bam si. Thiap noh syndon kine u sying. Sohmarit. Namar ne dohkha dei ba la dep sdih lypa. Shet ne sa tang kumba 10 minit en en la long. Te mynta ngan ai sa une u dhania. Shu buh to tyrso ruh buh na jrong. Buh lang ne ruh. Shu buh tang na jrong ke. Ngan sa shu nai kher. Shu pynkdiah beit to ha. Une u tyrso ruh nga la dep saiñ, nga la jit khñiang. Shu buh ti ha. Ka dor ti ba ngan bam shibit. Kumti. Thik hai. Ba ngan bam im beit shibit. Mano mala. Ka la ih kane mynta tang 1 minit. Ta. Ni dei sla piat. ba ngin ïa bam ne salad, piat, don tungrymbai, tyrso, dohkha bad ka ja. Te dang ring shuwa deng ban bam sha ma nga mynta. Kham zoom ba hajan mo i bang mo. Dei ban bat ti te. Ti te phei peit ban clear tu i bang. To ngan bam na mo. Ngan bam sha nga mo. Nga. Katu pia ruh buh noh kham bam bha mo. Bam bang kup. Ka jam ruh kata hi. Te ngi skhem. Jingsat phi. Tong bang. Bang dohkha ne bang dohsniang ne leh mo bang. Ha nga te bang hi dohkha. Mo. So kane dei dohkha hi bym don shiah mo ne.